Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. U Bah Lahkmen Rymbui, uba long u MLA jong ka UDP, u la leit ban synran lang ïa u Bah Damian S War, uba long kyrtong jong ka UDP, na Mynsngat Khanduli constituency, ryngkat ka jingdon lang jong u MDC ka thaiñ u Bah Dawan Lyngdoh bad kiwei de ki rangbah jong ka party, ha ka jingleit ïuh kjat ha ka shnong Tamu ban pan jingkyrshan na ka bynta ka election sha ka Jaintia Hills Autonomous District Council. U Bah Lahkmen Rymbui u la ong ba ka jingpdiang ïa u Bah Damian War sha ka party ka long hadien ka jingïasyllok bad u MDC ka thaiñ u Bah Dawan Lyngdoh, namar ba u dei u samla rangbah uba la don bynta ruh ban shakri ïa ka imlang ka sahlang ha Ri Lum Jaintia. E khublei u Ma Damian S War, u nongïaleh, u nongmaitphang, u shakri, u shyntur yong phi. Ïa u rah sha ïa ka jingeh yong phi, la ïa wa toh hapoh District Council lane ha kiwei twan ki thaw. E khublei u MDC u em burom, u Ma Dawan Lyngdoh, u da em lang ne ka sngi ha kane ka thaw. Man bei man pa, lok jor, khynroo khyllood. Ka riti synshar da e ki ïa ka lad ha la ki kyrdan kyrdan. Nga ma man u MLA la ym ïew knieh ïa kata ka hok, ïa kata ka bor yong u heh shnong. Ma man u MLA la ym ïew knieh ïa ka hok yong u Dolloi, ïa ka hok kiwon kiwon kiwa da thung. Ta ka riti synshar da e ka lad ïa u em ki MDC. Ka sorkar ki MDC man ka em kam haduh katte katte. Kam ba tip ïa ba 22 klur tam ka sorkar u pynlut ka ïa u pynman ka ïa kine ki election ha Khasi, wei heini ha Jaintia ka yong i. Ka sorkar ym pynlut ka ïa ka poisa u paidbah la ïoh ka toh kane ka kam ka u khlem kam. Ïa ite bha ka jingwan yong nga ne ka sngi heini ïa u pynsngewthuh ïa phi ki paidbah ïa ka jingem kam yong u nongmihkhmat, ka jingem kam yong u MDC. Nga 17 tylli ki snem da lai luti ha ka kam politik naduh 2008. Kane toh ka sien kaba nyngkong kaba lai kan ba sa chalait ka constituency yong nga, lait ha ka MP lai teng teng. Neibhah nga sngew toh u tre tip u kham bha ïa ka jingem kam ki khon ki nat yong u, ka ïa ka jingem kam ki payu ki para yong u. Hynrei da ka jingkyrpad ka jingïaiphun yong u Ma Damian u man u bru u wa dei ïa chem i, hei kam ïa toh wa ki imlang sahlang. Ong in pynlait por, ong 12 baje, poi ni 12 chiphawa han pia sdang ka dukan. Ym pher i ki bru ym ïa biang ïa ka por, hynrei toh ka jingïai chah teng teng man ka ka jingkyrkhu. Man bei man pa ka election ym toh u jied ïa ki nongmihkhmat du ïa ka 21 tarik. Kam kam toh kam u jied ïa ki wan ki nongmihkhmat kiwa u jied ïa ki u chakri i 5 snem. Hato man ki kiwa bit, man ki kiwa biang ma. Ngam ïa u comment ïa kita ki candidate kiwa leh pyrshah ïa u Ma Dawan, ne ba ïa u Ma Damian. Neibhah ngam ong tip mit, pom ïa chem wa ki. Hynrei ka i kam UDP, kam president yong UDP na poh kane Jaintia. Kwah u buh ka jingkyrpad ïa phi. Wa ka election em kam u jied ïa ki bru kiwa em ka jingkitkhlieh yong ki. Neibhah lada em ka jingkitkhlieh, saja u paidbah ka mynried. Mem kam u jied ïa ka vote yong phi ym toh kawa u ïa u thied da ka poisa. Ka vote yong phi toh sah ha phi don hi. Neibhah nga ju ong, la thied ïa kane ka um, da ïoh ka u rah, da ïoh ka u dih, da ïoh u pynemkam, da ïoh u e lok, ïoh u e jor. Hynrei ka vote kordor yong phi la thied la, u rah lym ïoh, u pynemkam lym ïoh, kam mon pynemkam phi leh ym ïoh, chong ha ka jingshaniah. Ïa ite bha nga kwah u jied phi ki nongmihkhmat, jied da kata ka mynsiem kawa em ka jingkitkhlieh ïa ka ïung ka sem, ïa ka chnong ka thaw, ïa ka thaiñ ka muluk ka yong phi ka yong nga. Ka ri ka jaitbru ka yong i em ka jingtynjuh, ka jingtynjuh ha ka bor pyrkhat ka bor pyrdaiñ, ka jingtynjuh ha ka duh khih ka duh kreh, ka jingtynjuh ha ka hiar yong kane ka ïaw ka ha. Kane baroh iwa dai man ki kiwa hiar dor, iwa thied i man kiwa sah dor. U nongrep ha baroh ki thaiñ, ud u, u nongrep ha baroh ki thaw, ïam u, hapoh ka mynsiem ka dohnud yong u, da i mai u pyndap ïa ki khon yong u, da ki i mai u pyndap u ïa ka ïung ka sem yong u. Paidbah rangbah, em kam i ki nongshad shna aiñ. U snem 2023, 24, man u snem lada toh ki por tyndie, man u snem u man sha i kam ki ong kita ka nemsniew. I leh wa kamte, i shiliang war yong i, u kwai hiar dor, ka job card leh bun i thaw wa sangeh ka wa ïoh ki kynthai ki man bei u kreh. Pait u suru, u im ja waroh ka Meghalaya la hiar dor. Wa kata ka bai kreh, wa kata ka bai pynlut, wa kata ka bai pynmih, mem dei ïahap dan ka. Mem dei ïahap. Te i kam ki nongmihkhmat ki em jingkitkhlieh. Ka party UDP kam ka wi ne ka em ka jingkitkhlieh.